Ngai ko play piki perlok ko play kan video jong amtas ni. Ngai ko play pi hak kerteng kebadan bor jong taj ni Jesus Christ. Di ke video ko pang kwa ni kan bat pi yang ba kan ka sni ka pagta long ba manu makla hapdeng ka jong pi armut ma hapdeng ka jong pi na ka yang jong ka the na ka yang ni. Ki babun hi hak ni ka juk ko jong ni ko ta mo lan hak pokari khasi ka jong ni je tu khasi ka jong ni. Te kibabun hi kibai kendu ya kan ka upload lan kibai kendu ya kan ka jingke ma ka jingale apdeng ka jong PR ma apdeng jong ka kathei ba na apdeng jong ushram ka jingale hi apdeng ka jong phi ga long ba ka ba ro apdeng jong u man sim ba khut ma apdeng jong u man sim ba khut ba apdeng jong u man sim ba man la pande u man sim ba man u shong ha ka do nun jong ka kathei la pande u sim ba man u shong ha ka man sim jong ushram la pande shinram keren ni kacing shisha ka hok but labat ong ide se akan thei ka keren kacing shisha ka hok lan labat ong ko bong ki uno ubate uman sim buman labat lanu uno ubate uman sim jong uman sim bakoi te kacing ele hingga long ba hapadeng jong uman sim bakoi but hapadeng jong uman sim buman te ni keren shapang ka ne ka phang shapang ka ne ka subject ma matak sni lengba ka video ko jama ha ka ni clip mat bolta Obawe, moi kajing ele hingga long padeng jong kakathei ba padeng jong sutang mo kini kisni ke jong ni ko bata. Kakathei gede kan shun ka ba krautam hapat hakmat jong sutang ba usutang be unong shun ba krautam hakmat jong kathei ne ulok lane kalok te ini keren sipang kan ka sipang kan bata mata kisni rang ba kan video ko jong. Ti phila ro ba ong la da phimpat sai pha ka video ko jong ka bangat pen sai phila ban komen apa komen ke jong phima komen lada phikwa bangan pensai su la dengan jubak kumno ko pom ba phikwa ni kisungdei pen sungdei la kisungdei phila ban su like phila ban su share video jang phila ban su mo komen ke ba kisungdei pisung ha la phimla ro sa ong be ja ka e ba pisung ha ka e ba pisungdei e ka bot ngan sa persyam ba de ban pen pet kai ma adina kata ba dengan jubak e phi ka ko ba phikwa ban ke li phikwa ban dengan pensai sepang kita ta ko ba phikisha to kumang karena ki ka topik la ne ka ba kwa ba ne karen ba in tak sing ka long ba bakla ka thine to bakla sa mo ba pi ne shibut mata pi amai pi pa ka praing prasem pi ushinrang ukram suthu ka the kram suthu ushinrang ong ye pi ba pi re ma pi the basniu la ne ka the ka ong ba ude ushinrang basniu te pra ba hok ta ma pra ba hok ushinrang ru hok kamera de bo hok ka the ka kamera de ba ka hok te ka jubak menta ka singi kalong ngan sim kat kum na ka tin ka jong blei ngan sim kat kum na tin ka jong blei te ka tin ka jong blei ka pensai kum no pen suthu kum no ong phi la da phi pet ja ka ni video ka jong ta ka singi kalong ba ka ni video ka jong ka la ban pen hun ji phi ka la ban pensai phi pet ja ka ha ka pakot te to ini kan menta ko ba ong phi ni ki singi ki chup ki bo menta ong phi ka jing le ni apren kalong ba apren ju ka the ba apren ju ta ma apren ju lok ka lok ane hapdeng jong uman sim khoi pat hapdeng jo uman sim man nang la de pule ya kani ting jong ple te nga smuthu ba ya kata ong phi ka bor jong sim khoi ka bor jong sim man ong phi kni sngi ngelong ba ki nong ya le hi ka long hapdeng jong ki armat ma hapdeng jong uman sim jong ple ba hapdeng jong uman sim jong kusui kita gide ki ar tli ki ba ki ya khun pha ha kani ka jong jong ya kani sngi jong ki komentar te ini kan kat kum na ka jubab na tin ka jong play ka pensai kum no ka pen suthu kum no ma ha be dei bat kani ka phang la ha be dei bat kani ka liang te ini kan chipang ta ka phang ta te to ko ba ong pi manu ba bakla ha pa deng jong pi amo ha ka jing ya dei ka jong pi la ne ha ka jing ya le ma ka pi ka jong pi la ne ha ka ta ka jing shut ka jong pi mo ta ka jing bom ya suthu jing bot ka jong pi ha ka long ing ka long sem ka jong pi poi hadu banda ya pa ya praing prasem poi hadu banda ya shun poi hadu banda pa banda pi ya isi iwe mo preng jong pi ha preng jong shnang ka te mo preng ka shilok ka jong pi te ka jubop ne ka long ba ne ka long la ne ka jikli ka ba ka te bang jubop ka long ba manu basniu mo manu basniu manu ba pha sniu ka te ne sniu shnang la ne hok ka te ne hok shnang ma popu shinrang ne popu te kata gadi ke jingkeli bat ke jupap ka kum nak tin ka jong blai ka ma ngan sim da singi
ai yoki ke jubok ko basai ba patikana ba kat kum nak tin ka jong play te ni kran bat nga leng ba ka ni video ha ka ni kasni ka pamta te ko mong ki mano basne ma mano basne ko preng jok piar ta ni kran spang ta phang te ko mong ki te ushnang ru ong mano bakla kan the ka the ko ong ngang kham bakla mo bakla me ushnang la ne te ushnang ong de ka phau bakla kaju kan ni kan tin ushnang ru khlam la ban sha kata ka ba ka the ka kran te ka the ko la ban sha kata ka ba ushnang kran no te ka the ko ong ngang khlam bakla te ushnang ru ong ngang khlam bakla te ushnang ru khlam bakla ka the ru ka khlam bakla ushnang ru ong le de bo ho ka the ru ka me le de bo ho te pra ba ho prakhat api te ba pra ba ho kum ta te ko mon mano hi pan ram prakhat api mano ba po ma prakhat api ko mong pi ka jing le ni la pi sung thu mong pi la da pi pule ga ning tin ga jong play la da pi sung thu ma ak ni kisngi ju chung ko ta ong pi ha kamut bangin yale la ni kamut ba pi yale ba u ka galok ka jong pi la ni ba ki tu ka ba hai hasab ka jong pi kamut ba kin yale ba ulok ka jong pi mo han reng ong pi ka jing le ni ha pedeng jong pi ga long ba ka jing le ni ka long ha pedeng jong usoitan pat ha pedeng jong umat sim ko mong pi la da ushin rang hi udon ye un men sim ko ong pi la da ko ne ga ni shisha la da kan te ka klum sung tu la da ka don ni ka ni ka men sim ka ba ye pen e she pen e be kan mong ong pi kamut ka men sim bo man la ni men sim ko so ong pi ka don ha ka kan te tu pi ka la ni la da kan te ka kran shisha ye ga jin shisha ong pi la da tip ka ni tin ga jong ple la pi yang ka no rim ko skam kan mong ong pi un men sim bo man la ni men sim ko so ko ong udon ha ka men sim ha ga don jong ushin rang un usik ong pi ka jinglong ka jong usik ani ka jinglong ru boman ani usai tan ong pi ka udon ka ni ka jinglong ka bayai pen e bita ong pi ka noi ta ka tin ka jong play ka hikai ko noi ni ka ong ba ka tin ka jong play ka sha jam mo ka tin ka jong play ka sha jam ka yai ma ka yai ap ka yai sha ha ka yai ik ha ka burom ma kalyang kam junyo silang khwat ni no ndrei ka yai ne ye ka jing sha ka ne ka jing sha ka tin ka jong play ka hikai ni ta dei kam ju pen e kam ju pen mong kam ju pen song si ena ino ro kata ka de jinglong na ka tin ko jong play na ka jing shisha mo ka tin jong play ka hikai ngi kata hane ka ni ka jinglong ka bayai pen e si pen e be mo ka bayai karsoi ka jinglong sni ngi ka jinglong boban ba ni ka ni ka sim ko jong u boman tin jong play ka pen shai ngi kata la ka play tin jong play la ban song thu ya ta te to ngi kan ba ki ko ba wa pi ha ka ni ka sni ngi ka bentar ni ka ni ka phang ni ka topic mo le ba ka ni ka video ko jong a ni ka ko ma pi manu bo kala atu bakla kan the ni atu bakla sundang ten yang lap ya ka juba ka ba shai ba ka kum na tin jong le te ka tin ka jong play ka ong kum no tin jong play ka ong ba la da ka khamat ka jong me mo la da ka khamat ka jong me la ka khamat ka jong pha la da ka pen thut mo tin jong play ka thu ta la da ka khamat ka jong me ka pen thut ya me la ni ya pha ka pen thut ya pha ka ba to klong no ya ka ba to bret no ya ka ba ong ki to video jong ba la da mo to klong no ya ka ba to bret no ya ka ba ba min im la mo ka ba ba min im la ban ye ko men cha bret post li ka met ka jong me ka sim mo jong me cha ka do jog ding bom jure tin jong play ka ne ka tha la ni la da ka ni ka kti ka jong la ni kti jong pi la da kti ka jong me jong pha la da pen la da pen thut ye me te ka bha na to khet no ya ka bat to im ko na ban ye ka ba men cha bret post li ka met ka jong me cha ka do jog ding bom jure ne ka men sim mo jong me tin jong play ka ne la ni la da kti ka ja ka la da ka ja ma la da ka ja ka pen thut ma la da ka ja ka jong la ni ka jong pi ka pen thut la da kapan yalami pi chika basni bumbo tin jong play kare ta to khat no ya ka ru bat to bret no ya ka ban ye ka ba phin im artli ki cha ma ka bhai pi phin im ko no nang ba phin yo ban su chika hima ka jong play ban ye ba phin cha bret to stili ya ka met ka jong pi shat do jog ding bom jule ka tin jong play ka kan sha ya ka ta ala ba ka ta de jubak ko ba sha ba ong pi preng jong pi aru preng jung lang aru ong preng ka kan the ba chang mo preng ka jing le ka jong pi okay, kecil ni kalau long hapeteng jung kan nakaliang jung kaying jung kakatay lane nakaliang jung kaling jung sedang lane nakaliang jung sedang ban nakaliang jung te kata de jing le marketi ka ba khaw ba ka ba e ba ka ba phi kandu ka ba kandu ha ban nakalong ying kalong sem ha kini kisngi ngi jung chungi ko ta ini kan ba ngas pa kan thong to anak sai de phat shubu lo menta anak sai phi shubu lo ki ngi phi ile kai football ko mo fi pip ba ki rul ki an jing ile kai football ma to perkhat na phim ta anak sai phi te shibu no ta ki tu ka artli ki tip mo ngi phi perkhat
artili ki tim ki le kai football perkhan te phi julap le em ba ki tu baro artili ki tim ba kim job lang baro artili ki tim ai sai phi kata perkhan kim julap ba baro artili ki tu ki tim ong phi bi le kai football ong phi kim jujo baro artili ki tim kawi ka di bandon ka baram ba kawi ba ka di bandon ka ba job nangin phi tim phai kata phi sung thu phai ka ne phang bang kharang phi perkhan ki subuh le menta ki tu ki tim le kai football armut menta mo ki artili ki tim te sibut man taki le kai football mo te kila tu pol ba joki pa ki le kai kamun ban takala kot ma te ban takila kut itu pol ba kila kai football kamun hare la ban ong ru ki tim praba e ba ma praba e ba ki kan du man ta te ki ki jing le ba joki te kawi kam la ban thep e ko wi ga tim ba ko wi ga tim kam la ban thep se to ko wi ga tim ai sai hi te sibut ha ba kim ya la ban ya thep gol kum ta praba e ki kan du ma praba khlain ka tim te manu bala ban job pa prem yung kitu armon pa kuno ngila ban tip ba khang bakin job na kawi na prem ju kitu pa pakhat pila ban sotu e ban kitu sa ba ngi te sibun ha bakim la ban ya tip gol kum ta bakim la ban ya job kum ha ga put ki hable no ki hab shoot penalty ya kata am ka rule ka an ka joki ba te ban ya ki hab shoot penalty ha prem ju kitu ka artli ki tim mo prem kitu ka chingile ba joki te ha baki shoot penalty ki le kum no pan Jadi begala dia shoot penalty kum ta kamut kata ko bot ki drone be kim la ban job ma kim pala ban job kata kum kim patim manu bala ban job ki dei ki tim praba e de ki tim praba ya e ba ko ya praba ya ka ju bor hakta ka chingele ba jom ki artli ki tim ma ko chingele ka bor ka jom ki te khang ban tip shu ya ka ji sha par kalong khang ban tip pat ka ji sha manu ba job de manu ba climb manu ba e rosip apren ju ki te ka algon ki chingele kabumut ba apreng kita ki arngut ke apreng jong ki arngut mok chi kurim no ne si lok si tengah mo apreng kita ki yin ki sem ko jong pi jinga pa pra yin ka sem ko jong pi bong pi kumno khala panyawan kumno tip ki kana ba mano ba kala mano ba sni mano ba phamo kum or penyekran ba ngaleng ba video ba jang ta sing kalong ne ka klimat ko ta to te ban kha ban tip shu ya kata jinga le kai jing ki kata por mano ba job te ki hap pan no ki hap pan ya khala no sip ya kata am fi sai i kata ko pan le kai jong ki ko me le kai jong ki tem taki khlai no sip no ke preng jing tu ar tli ki tim mo tu ar tli ki klop to preng jing ki ar mot pat ki khlai no sip no manta de ki pen khlai no sip ya ka tu ki pen shat no ka tu ka pisal ne ki pen kham no ya tu uskum mu ju jing kham ju ki tu ma de ki mot ki pen kam no na preng ju ki tu ki ar mot no mo na preng ki tu ar tli ki tim mo ne ki tu kapten ko jang pi de tin ki la pen khlai no sip ko mot hata am lap de ki sha mo no jo nang pisai bhai ka ne ka banta ka bang ka ne ki pisai ni te phin lap no ka ta ka juba banta ka pisai bha mano bojo mano barem hapreng ji ki artli ki tim te hanta ka sai bha ong ki ka juba ong ki job ko wi ka tim ne job ko wi ka tim ta khan on ki de ki tim pra ba e tang ba ha ka jing shisha hi ha ba ka jing ele hi ka long ba hapreng ka jung ki armut ki tim mo artli ki tim mano bojo te ha ka ba kut hi ka pa em ka ka jing shisha ko ong ru mano bojo job ko wi ka tim ne job ko wi ka tim ko wi ka klop ne ko wi ka klop te hanta philap sai ba ka wi ka tim ka di ban ram bet ka wi ka tim man job be hande nga anak sai ba chu ka umta to mata ka jing ele ka football ho ki la ram mo ka wi ka job te ka du ka de ka farsi ne ka du ka de no sa de ai fi to shi bu na man ta te kita ka artli ki tim wat la ka wi ka tim ka sharam wat ka wi ka tim ka job ka na ru hande ki tu ki artli ki tim la ban ong ru ki me sho pa dem ki me shuru pa dem ki me yap pa dem phi su thu em ka ne ka jimot ko ong ka ni tin ko ong chu le kai la ne chu le game ko ong ma phi su thu em ne ka ne la ne chu la ba ong chu exercise te la ba ong ru ko jing le kai football par kha de kata te ka la ba ong ma sim no sai phi ya ka ne ka jing khud lo jong ki jing le jo phi hapreng chu kita ki armut mo kreng jing kita ki arman ar riang mam la ko ta ka longin ka long sem ko jong ki ha kata ka jing de ko jong ki armut ko ka lo ka jong pi ka jing le ko jong pi par kha ta nani kila sai bha ong pi ka la batai ka ne nuksa ma ong chipang ne ka jing le kai football ong pi te hapreng ju ki armut mun ta ong pi hapreng ka jing le ko jong pi hapreng ju ka lo ka jong pi ba lo ka jong pi ma hapreng ju ka longin ka long sem ko jong pi ta ma ai pi te shbu na man ta armut ko ba ong pi bro armut pi de ki ba hong phim de ki ba pop ma bro armut phim kamel de ba pi de ki ba pop la ne phim kamel de ba pi de ki ba pakla handri bro armut pi de ki ba hok la ne pi de ki para ba ya sung thup de ta kumbang la de kan tai ki ka jubak nan sim kat kum na khin jong play ko ma long pi kumal le pensai man ta kumal de ai par sil ne kumal la ai kumal de ai nuksa ngai pi man ta leng ba kan ki jing la football ma
te patang ai pi ka jubab ka basai bha na ka ne ka tin ka jong ble ko mong pi ku ma de kran ta ong pi ala khmat ka jong me ka pen thut emi to bran no ka mo pi la ngal kran ni ka ne ta ong pi ne ka ti la ne ka pijat ka jong pi te to ngal ai ka jubab ka basai bha ka kum na tin ka jong ble ta te hapeng jong pi man ta an ngot ong pi ka ching le ka jong pi hapeng jong ka lok ka jong pi pa hapeng jong lok jong pi mo ong pi no te ta man ta phim kwa ban pen dem mi la de mo phim kwa ban pen dem la de ka phi na ka liang jong ka the phim kwa ban dem mi la de but phi na ka liang jong chin ra ru phim kwa ban pen dem mi la de phi kwa bi la de ba phim job bi de ka ba ong pi hapeng ka ching le ko ma da kran tai pi ong pi om dam te ka tim ko ban ye job lang pro arian ka wi bi ban rem pe stu le ka ta te to man ta ni ne kran ta ka kum na tin ga jong ble ta kan sim na tin mo de shubu na man ta ong pi hoi ban bisar da ubriu ong pi kalong ka ba e ba ye pi ba phin la ban smu thu ane ba phin la ba ngai wal ada nga ban ta wal ada nga kran hadu ka ne la kran shai ong pi nga chim na tin ga jong ble ru ong pi kalong ka ba e ba ye pi ba phin ngai ka ne ka ong ka ba e ba ye pi ba smu thu ane kalong ka ba e ba ye pi ba phin ban pai no yo to do not ma jong pi ban ong ba phin map no yo lok jong pi ba phin map ne ka lok ka jong pi ma ba phin smu thu no ya ka jing ba kala la jong lan ba phin ban dem no ya ka jing long tlok la jong mo ka jing du na la jong ka jing long pro jong pe ong pe ka jing le he padang jong pi kalong am kamut ba phin le ba ka lok ka jong pi kamut phin le u lok jong pi rei ka jing le teng jong pi kalong ha padang jong soitan ba ha padang jong u men sim mo khu no phin kan shai pi ka ta na la de puli ka ne tin jong ble nga song thu ya ka ta ong pi shai pi nga su lok pi ya ka ski dang ba ka ne video ko jong ka ong te ta ha padang jong pi an mo ta chu bu no ko ba ong phim kwa ban pen dem ni la de ma te ka ik ba phi don kam ban le ta ka ik ba don kam ban le ang ta ka long khana ba phim la ban tip ya ka jing shisha ko ba ong mo no ba kala te ko ba ong ki phi na galiang chu kan the ro phim ong phi ong ila de ba phim ba kala ba phi na galiang jo chun da phi ong ila de ba phim ba kala te to ko ba ong phi kan chip ko ju ba na ting na jo le te ka ni ka ting ka jong le ma phi song thu e phi tip ni ba ka ni ka de ka bible la ne ka ni ka de ka tin ka jong le te ka ni ka tin ka jong le ba ka pen sai ko no ko ba ong ka tin ka jong le ka kran ni ka jing shisha de ma tin jong le pun kam ha ka ta ko ko ba bun ni ki priu ha ba ki don jing ba kala ha ba ki don jing nya ki don jing mai ko ne ko tai o ka ta de ka tip so ble ta ta de tip so ble ge mano priu du la le yu ba bisha lani la kumbangang ngai lap mentai pi kumbangang slok pi kumne kumbangang pancai pi kumne pi la ban ong nga me ju kran bara start me chu kran lombir kat sabala pasiam me perkata la de me shwa me bali me wan bara start ngi bali me kran ngi tam tam ta perkat shoi la de ma pila ban kran nga pila ban ong nga gumta henry ong pi kamut bang kran ni ka phanga mut bang kran ni ka topic ong pi na ha ka be dei ba ka liang ba ka ka kalonging kalong sem ko jong pi mo ka ding jing dei chu pi an mo ka jing dei ka jong a ka lok ka jong ba ka lok ka jong pi bo lok jong pi ka ta mo ka ba kalonging kalong sem ko jong pi kamut gum ta kamut bang wan pi share pi kamut bang kan start pi kamut bang ba tai start pi ka ta henry ka ni ka jing sida ka kum na ka tin ka jong pi ngam kwa ba kalonging kalong sem ko jong pi ka nya pa ya prang kwa ba kalonging kalong sem jong ka nya pa ya pra ka nya shun kum ni kum ta ka nya shun kum ni tai ka nya stam ka nya pa ya kum ni kum tai mo kwa ba kan ja ko ka ta ong tin jong le ka khan kai phlam sha ya nga la ni ngi ba kan ja ko ta ya ba men steng ya ba men dei ban pen i me dei ban i ya ba men dei ban kran mo tin jong le ka ne ka ta te to khan ban shai ba ya ka ta ong phe de shubu na man ta apreng jong ki ar mot ma apreng jong ki ar mot apreng jong lok jong ki ba lok ka jong ki la da phi pe ya ga video ko jong a ong ki ta single de shubu na man ta ne tin jong le ko ong phi tin jong le ka kham kran ni ka jing lam le kham kran ni ka pop kham kran ni ka no ka bas new tin jong le ka kham hikai ba kla ngi henry ka kran ni ka jing shisha ka hikai ngi ka jing shisha mo ka hikai ngi bangin tip bangin la ban ye pher na padeng jong ka ba pha ka bas new mo na padeng jong ka jing yale ka jong a jong phi ka long bangin la ban ye pher padeng ka no ka ba pha ka no bas new shubu na menta la danga menta shubu na ngi yang khmat jong phi ar mo shubu na ta dengan bisyara dengan jot mangaya phi ka ta jing yale ka jong phi padeng jong phi ar mo padeng jong jing siku jing long siku rip jong pi dengan langsung thu pe ni ong pi mano ba bakala kan thei ni bakala chatra ko ong pi mata pro arun pi ong ba phim don jing ya bakala mo pi ya hok pro arun te to ngan shu anik sa na pi mata shu bu na ta te ko ong pi kan ni gadi tin ba jo bling ba pi te mo pi ong kristan tin ya ta pi ong kristan te ko ba ngala are pansai ko ma le batai mata ong pi tin ko jong play ka hikai ni ba ngi ban ya map ngi ban ya ik ngi ban ya burum kliang ngi ban ya sha ibe mo tin jong play kam jule persa henry ka tin jong play ka hikai ngi chpang un ba ngi ban long ki ba jom ngi ban long ki ba snuret ngi ban long ki ba perkhat mo ngi ban dan kata kecingnya burum kliang ibe tin jong play ka hikai ngi kata
ketin ke jong play kai ngi bangin ip na ka hok ngi nim da jing shangin kran be ka jing shangin le be ka kum ka hok ka kum ka mon ka jong play ketin jong play kai ngi kata ketin jong play kam sha ngi bangin don ka ne ka jing long onut bangin don ka ne ka jing long snowman bangin don ne ka ne ka jing long sarong bangin don ne ka ne ka jing long khwan men toy bangin don ne ka men sim snow start ya lati ka men sim snow hok lati kum ne ka tai ma ka jing long bru ka jong ka jong pi ketin jong play kam sha ngi bangin le kum ta mau beli ubu ya kan ke pas niuru pi ubu tang bangin la pani pher ka preng ju kata ka bapha ka pas niu kan ba mangala ni mapi bangin long kita sikri ke jong play ki bapha bangin long kita beri jong play ki bahok bangin sikri ya play na du ko dadut ka masim mo jong jong pi bangin ai ka jingero ka ba play de hok pani mo kren jong play kai thu engi kita play kita ke jingmut ka jong play ka ba ubu ka preng ju ka bapha ka pas niu eto preng ju pi arun on pi ke jingele entah preng ju pi ka long ka ba jur tha au eto subu nang ai sa subu nang tai pi khi nagal yang juga ketir bi kamila de kapahok khi nagal yang chung sunang pi de kamila de bol pi de bohok de khlang ban tip mano babakla preng chung pi armut subu no manta jeto ai nu sala ning ai ke jebok ka pasai phan ta subu no api subu lo ba ong pi kane ke de tim ga chung ple ta de hapreng chung pi mata armut subu no manta ong pi te ning bu no ya kane tim ga chung ple ha pedeng ma dengan bu na ya kan ikin ka jong play la dengan bu ya play ni opru ha khamat mo kini ki buru la kini ki bahi ngasam jong phi la kini ki kan ikin ka jong play la play mo ko mo pi on ba lada ngang le ba kala la lada phi le ba kala mo lada usang le ba kala ni la kan thik le ba kala mo pi on ba de stang play kin ba tip ya kata de tang play kin ba la ba pi share kata ka jinglong hok ka jong phi ka jinglong pop ka jong phi mo na set snow ba pi kan ya kan pi na set snow ba pi don kam phai ka ta tin bo ong ba ti stang blue botip te stang blue botip ya kacing syabaro te ton te haba pi ong menta ba stang blue botip ya kacing syabaro stang blue botip ubala ban pisar ya kacing bakla kacing duna ka jong pi akap pedang jong pi armut manu bakla manu wa duna ba bakla kan thi bakla sendang ko ong pi te subu menta ang sai pi pun pungin bu lo kenya ka pai pul mo min bu lo kenya ka pai pul ong pi ha khamat jong pi armut subu menta ta pedang jong pi arya mamla ben muang ba manu bakla manu wei dengan dulu ke Bible hakamat jong pi ke Bible ko ba ong pi kene ke sisa kene ka hok ma te mentang ong pi ka kan thi ka ong ka men ching pakla usin rang na tau ong dam ching pakla te pra ba ha mano ba te mun pu kene ke Bible hakamat jong pi ko ba ong pi mentang ong pi to ngin pan smai na ke mentang pi nun ne amban kam mi la de hapadeng jong pi mentang ma hapadeng jong pi arma hapadeng jong usin rang ba hapadeng jong ka kan di pinut yang man semai khamat beli kom boong ni pi hatu pila le bakalan do ai ba ngan chu ai sai pi shu bo ta shu bo na preng jok pi armot mata di pinbu ke ne bai bo khamat beli khamat kita sakhi sabut preng jok ba hi ngasam jok pi kemen khamat jok beli kom pi ong ba tip stang beli de banta ong pi beli tip ya ke shisha ya ke ching jok pi ba mata di ba ko sai ba pinyo ong ai pi in kan ko na teng jok beli te ko ong pi to smai no menta khamat jong ka Bible lo ong pi smai no menta khamat jong ki bahi ngasam jong to kren ni kan tin ko ong pi ai balada ngang la kan bakla ya ne ai balada ngang la kan bakla ya phan te ko ba kan menta kan ka ba ga de kan menta mo ong pi balada khamat ka jong me ka pantut me to bret no ya ka to khlong no ya ka la ne ta kjat ka jong me pantut me to bret no ka ba ne ba man sa bret ba sti ka me de jong ding bo jele mo te ong pi ta itu keren mentang ong pi hakamat jong kan ka Bible ong pi ma kan bangaling ba kan video jong atas ni oke kan ha kamat jong kan Bible ong pi ai balada ngang la le bakla berkat ai balada ngang la kan bakla hakamat jong me la ne hakamat jong pa kan ni ma pi ai bo nu klik jong au beli un kat ya u la ne un te na u nang ba ngang nam nang su ban kan bakla la ne nang ba kan nang su ban kan pen mong me ai bo beli un te un klik jong la bu vaksin keren ya kan tin hakamat beli ong pi hakamat jong kan Bible semai na sendang kum ju sile sendang usyo udah bukan jak kum ni kum tay ka kan taimon te sibut mentau sendang ong klem kenjak klem show klem dat la ni klem tikiat klem lek no ko bas ni hakamat jong pi hakamat ke imang salang te sendang mentau la ban semai hakamat jong kan Bible ong pi ai bala dangan la show pa ai la dangan la sha la kenjak ya pa ai la dangan la kan balat ya pa kum ni kum tay ka mon ngan semai ni khamat beli khamat ai kan Bible beli utip ya kata ai bau beli un bishare nga ai bau beli un khat ne kan ti juga butkut ne kan ti juga ai bau la da un flik juga la kan tam kan parat e pha kan ai bau flik juga beli un te no beli un bishare nga ya kata ta beli budan kabor un bishare kata ong pi philun e man semai khat beli ya kan ti ong pi
là da pinut ban smile ban sport khamat bru khan play ong phi ong phi ta ke ong phi ta play bo shisha ta play bo imo ong phi bo pinut ban kan bo phi ong ba ila de ong ba tip stang play kan ban bishare kata ban pinut ne am le ha kan ko ong là da phi kwa ban tip ya ka shisha ong phi la phi kwa ban like ong phi na kata ka hok ka pok ong phi to tip ong phi usoi tan ong phi la da phi kan ne ga shisha am ong phi usoi la ne usoi tan ong phi unam not ban kren ha ga shisha ong phi ne ga phi sku pa ila de bo phi de kita ki bru ko jong play phi sku ila de bo phi de kita ki bru ko ba bha ong phi kita ki bru ko ba ik ke bru na akar don buru ong phi perkhat ong phi de ban not ban kren ne ga ne shisha ong phi smile ong phi ha bru ko play ong phi smile ha play ong phi ha to phi don ching bakla ne manu bo bakla ha to bakla option rang ni ha to bakla ka kan the hata pinlap ko jubab ko pasai pa ong phi monobom ting ong phi perkhat hatu phim ting bole hatu phim ting yo uni mun sim khoi da hatu phim ting yo mun sim boman ong phi perkhat to tim ong phi la uni mun sim boman la uni mun sim khoi ong phi to tim ong phi na ka riang jong phi an mun ong phi de bandon we mun sim khoi de bandon we mun sim boman ong phi lani la pidon kan ga jinglong ko ba phi apan bi bro arun ma we u kham pendam ko mon ong phi bro arun pidon ne kan mun sim jong bomal la pidon yo mun sim jong kusut ong phi noi kata hande ga ma ong phi la pidon we na pedang jong phi pidon mun sim ko la pidon mun sim play phi bandon kan ga mun sim banya ma phi bandon kan ga mun sim banya sha phi bandon kan ga mun sim banya perkhat lem iwe pat ong phi pedang ke jing de jong phi ublei usungsi ong phi la da ma phi la de silok phi de sitinga ong phi mo phi la de sing sistem belum phi si yapat ya pra haganu kaliang na ganu ka daw ko baklem daw nongrem ong phi ublei usungsi ong phi ele ke jingle ka jong phi ong phi pen sungsi ublei pen mong ublei phi pen jot hindala de la de umdei phi pen jot ne no phi pen jot hindala de la de so thu ka ne ong phi ngkan ne kan umdei banga syukaran start umdei banga syukaran thaunang umdei banga syukaran bek kren lomdi umdei ong phi na sim hi kat kum na ka jubab na krian ka jong le ong nganu ala nong phi la dang syukaran lombi la dang syukaran start ong phi na syukaran thaunang ong phi ublei betip kambha ong phi bala pen bisare nga la dang kren bakla la dang terne ko bade ko bong phi nga yap phi kum ni slok phi kum ni ru la da ublei ukram ai boring la da mun sim ko ukram la derkat ba ngakum nu ngala ban yala kum nu ngala ban slok phi kum ni phi sung thu bai kan ko ta te ong phi là phi pet cái video của chúng ta phi persang ban le cái style phi persang ban le cái kom ong phi là phi dei ban ya suk na ru ya suk na là phi dei ban ong ban ya le har go phinda ya yap siang kata song ka jing sung thu ko jong phi sung thu kum no phi pa khat kum no ha ka lo ing kalong sem go jong hi hin ne ka ba là da kumal de kan tu video ja ba ong phi haba phi khlum ya kata ka hok khlum ya kata ka rim ko scam ong phi haba phi pusu thu ila de hato phi la ba klan em phi sung ila de ba phi hok ko ma ong phi sung ila don chi luna phi don ching ba klan ong phi kamram ko jonga la ni ko phi ko ong phi ka ba video ban steng yo video ban ni yang video ban hukum video ban hukum tin ju play kar ne kata te kata ga ju pop ko ba shai bang ong phi la da phi sung thu phi la ban sung thu ya ni video ko bang kar ni phi ha ka de ksni ni klemat ban tha ong phi thì cái nó cũng nộp bật nó được cái tin sudah cái web ban cái cái tadi cái tin cái bukut sebab ngong phi thì cái camera nó trong ala cái trong phi cái long ba phi phi đây ban nghe cái tin trong phi ngang đây ban apa ngalap lap ira đây mà đây ban slop ban sai phi cũng tin trong phi cái ong ba phi long kata cái jing sai phi long kata cái syarat mau dapat kan video của trong ấy thì nghe phi lại sai bang phi lại số thu hai cái này cái ta ong te ngam sudun ketin shu ban panchai ngam sudun ketin shu ban ong phi te la phi ngi la phi sung thu ong phi shule ta kum ta ong phi la phi kwa ba kalong galong sem jong phi kan su kan sign no phi kwa kalong galong sem kan jong phi kan yai bet kan ya ti no pakhat ong phi ko ba da kan tu video jong ko la de ong phi le ben yo lok jong phi le ben yo galok ka jong phi le ben yo ki khun ki ti jong phi ko ba ong phi om dei ba phi le ben yo no ro long kum ba phi le ben yo la de long kum ba phi le ben ya kamen sim ga jong phi long kum ba phi isi yala de tin jong blai kai thu e kata krane kata ong phi tin jong blai kai kai ni kata ong habadun ka jing tuna habadun ka jing bakla la bande yang kaliang jong lok ka kalau ka jong phi la bande yang kaliang jong ki bahai ngasem jong phi mo te tin jong blai kai kai ni bangi de ban maeki khat ha ka shisni ong phi la da ubru bakla nyu phu yo sin go ba de khat
lada ubru bakla new punyu sin lada ulale po aga jing mo jonga ga jong phila da kuran bakla ai kantin mo bas new hande ga da tau ubru ukla no shaga jing kala go mo phai no shaga jing kala go mo tin jong like om do ma bai u na bar bo le ya ka bo umte ma ule ya ka bo umte kan sniu yang ala ni pi kan ukran yang kitin ke plai puja le pun kom kikran yang kitin ke plai puja le pun kom kipen mong kipen sosi kipen jenjar yang ala ni pi kom ne kom tai kan da kasi ka sang mo hande la da tau ubru ne la da kata ka breu ka phai no shaga jing kala go mo pen map no yang ala ni pi hande kitin jong le ko om do map bai u na ma bo le ya ka bo umte pakhat ma pi kitin jong le ka ka ne ka om dei tan sisin om dei tan arsin nyau po nyau sin ha ka sismi la ubru ule po tin jong le ka hikai ni kata te pakhat no wat ni ke bahaying hasem ko jonga ka jong phi ki perlok projor ko jonga ka jong phi ublei ka tin jong le ka hikai ni kata ada don perlok jong me la ni ka perlok jong me ka bale po ka ba kan sniu kan lam akor ko ni ta hende la da phai na shaka jingkala bomot jong le ka ong ba to map namar bo kile ya ka ba ki kimte tin jong le ka hikai ni ta te pakhat so no phi kat ye ki khun ke jong phi ta pakhat kat ye ki khun ke jong phi ke ba phi pi la da pen kha kat ye ki khun ke jong phi ke ba phi pi la da kha yo lok jong phi bo bling ai smo bai phi kan mau ko mal da kan tu video jong ma phi yo lok jong phi ne ka lok ka jong phi ki khun ke ti ke jong phi ke ba phi yo ong phi ka dei ke jing ai smo ba ka jong ple om dei ba phi yo la ba phi sha tim ko ne kom tai bun ki ber kin ong ka dei ka no sip je ba phi yo khun ba phi kan du kom ne kom tai ha ka ta ka long hing ko sem mo jong phi yo lok ba di ya phi yo ka lok ka bom smu thu ka jing mo jong phi yo ka lok ka ba pen e phi yo ka lok ka ba sniu jing lok ma phi ong ma ka dei ka no sip je ka jong phi ba phi kan du kom ne ri ong phi kan no kini ki tang ki jing tunju ko boleh tunju epi kanang ba ma phi smu thu kanang ba ma phi ngai dia boleh kanang ba ma phi chakri yo boleh nadu ka don ka ma sem mo jong phi apa chai phi ne no dua yo boleh tin ko jong boleh ong phi ngai yo boleh chakri no yo boleh ong phi lalu bendak sini la phi pe ka ni video ko jong lai kata ong phi de ngai phi la chai ba la smu thu bai ka ne ong phi ta kini ki tin ko boleh sibun ko boleh si jarang ngi skan du pa ko bi pa video ko jong boleh ko boleh no ka ba phi pe ka video ko jong ta san thì trong khi này tin là cũng tập burung ko jong lai amen santu